Kublai pi baro. Bor ki kemi pa ki complain bagi kon jungki kilong addict palat ya ka mobile phone. Namar kila games but social media. Andai ba songsi per kalong ba kum kita ki kemi pa kim la ai satia ne kim tip kum no ban ta lakam ya kan ga jinglong addict jungki kon jungki but ki mobile phones. Dor ki ba kene jendat ya ka mobile phone but berngem ki kon ki jungki ba kim dei satia ban sim hi ya ka mobile phone. Andai hari di ketuk ne por pat ki ailat hi ya ki kon jungki ban la kum ta. Ki khonru namar kilog bashalak kila esmosi ki yam kim ko ban bam ba kila phoi ban pen iya reaction jumki ya ik me pa ba ki tip ba i me pa kilong ki bajem hang ne menta kan ai katok ne teli ki jing ai jing mut kum no ban penduna ya ki jing karni ju ki khon jumpi ha ka mobile phone ka ban kong ka jing kit kle ka ban kong ka dei na ik me pa hi ik me pa ki dei ban so tho ba om don kano ke jing mi ke ba bha lada ai la lan ya ka mobile phone ki khon namar kata ki dei ba so tho ba ka jing ai pathar ha ki khon ba kin le kai games ba le ka social media kalong kum ba ai ka air ka penemen sao ye khori ki ju ki kum ba ai drugs kabar kum mang itip hi ba ki khon ki bod ya ka ba ki mi ki pa ju ki le Namar kata, ikmik pahi ne kong ni shap kim day ban long giba kerni ha ka mobile phone kum ban le games kum ban le social media. Dor ikmik pa giba bernya kila games kila social media ya de bar haba keyboard ki khon pat ki kindo pa ki khon ki kerni. Kabalai pelong ya ka mobile phone ju phi kum ka air ka balong personal tang ya phi hi marwai shimet. Namar kata, bo password, face recognition but fingerprint ya ka mobile phone jum hi but ya ki social media apps prepare but what I la di khon jum hi bakin tip ya kita password lano ru na gunta ka ji pendun kam kelum hai ngasem pila unthin da ki mobile keypad ne ki mobile bakam tat door ka basaw pen shluri khon jum hi ban yela kai prakhna ban trei kam yeng kam sem ban long creative ha jing drodur ki music ki hobbies jum ki bat kum ta ter da bagala kumni ki khon ki sotunat bania kren ya khana paramaki hayi ngasem bar ki parlok ru haskul ne sabaki ya gieng bani ka ba ai ki khon mobile bakin shong khop hayeng ban la games ne ban la social media kalong ka ek ba permen sao ya ka jimu di parkhat juki mereka mereka phar ka juki ru kabasan ada fisgo ba teng kadon kam ban ai mobile phone ye khon jupi bakin pe jirwai ne la social media ne la games phone paralog ban what notes compare ai ki bakin le kumta tangba bo ekapor nak menta kita baro kuma don kapor ban khethia ban trei ban bam bandi ban pule ban ila kai bo ru no kin ya kapor bai khon ju phi kin entertain ni lade but ke social media de bar ki games henry de ban don kapor ki baro kuman riu weng no ya baro ki apps ki ba pitip bagi khon jo phi ki pandon kam ha ki mobile phone jo phi wacha bagi install hi ya kita ki apps klem ke jimin jur jo phi kmanyo bor ki kmi ki pa ki ai mobile phone ye khon kum ke jimin bernya namar yara de kim don por bani krani khana bagi khon jo ki ne bagi bon kam palat ke bakong san hi kalong bagi kmi ki pa ki de ban kran ban khana bala ki khon ki ti ban don ru kapor kum ka family interaction Nama kata kapor bani bam lang, bani dawai lang, ban pay TV lang, bani shongkai lang. Bakani kani harap shibon ya kajing im kajoki, bat bakajing im jom hiru kan namlong private than. Kapapra. Lada pi ai mobile phone ye kon jom hiru, pi day ban ai tang na kapor, om bakin bat borashisngi ne shimed. Shimno ya ka kamtam kapor janmed. Bakin mulai tiak lang bat ke mobile phone juki permit ne bakin bernyai hak mobile phone tang march sun ke tiak pitip hi like anta hak mobile phone ke long kum tang ar minute ka bakandai ada pisgong shisha bakin long ka ba ban te lakam ye jing karni juki khon jupi hak mobile phone kalat kaban sol ye kini baro kadai setang bakik mikik pa kin supadan kam na tang na ki mobile keypad ne ki mobile bakam tat door Kikme ki paru kinum karni ha ki mobile phone bagi khon ru kinum karni hi don bod kila lada kikme ki pa ki sim khia shisha kumno ban te lakam ye ki jing karni jugi khon ki ti jugi ha ki mobile phones kadao jong kane ki jing khithia slem ka jing jai tu
kajing so samthia kajing mo pendek kamera makapor babiang kajing bom play jing bod show kajing pulai puti joki kidai namar kajing long karni joki kon kiti ha ke mobile phone kajing long duki kajing la phoi kajing bang khamat kajing thakle ba kajing thamet kajing bom biang show kar ko play jing mod kajing long thormor mar kumda terter kiwai par kajing pang ki long dai namar kajing karni palat ha ki mobile phone Titu ai, pi kum kemik pa, pin sim no kloi, ya kini kerdon, man pedun kam, kum no bantek la kami kajing kerni basniu, jogi ko pi ha mobile phone. Lem kumta, kajing jot, kajing pang, bat kajing kajing jenjar, kan logi ya pi hi kemik pa. Ani roh Yesus Kristus, dalam nama Amin.